khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka sorkar Australia ka la pynmih ïa ka hukum ïa ki kompani pynïaid ïa ki rynsan social media ba kin leh ïa ki sienjam ban pynthikna ba ki khynnah ba hapoh 16 snem ka rta kin ym ïoh ban pyndonkam ïa ki rynsan social media ne ban shna ïa ki account jong ki ha ki rynsan social media, kaba ki dei ban leh ïa kane naduh ka 10 tarik Nohprah 2025. Ka sorkar Australia ka la pynmih hukum ba ki kompani jong ki rynsan social media bapher bapher ki dei ban khang ïa ki khynnah ba hapoh 16 snem ban ïoh shna ïa ki account jong ki, bad ban weng noh ruh ïa kito ki account ba la dep don lypa jong ki khynnah ba dang hapoh 16 snem ka rta, kiba la pyndonkam mynshuwa, da kaba buh ïa ki jingpyndap kyrteng ha ki rynsan baroh ba ki dei ban pyni ïa ki sngi kha jong ki, khnang ban tip ïa kiba don hapoh 16 snem ka rta ne ban leh da kiwei kiwei ki lad. Na ka jingwad bniah, ka sorkar Australia ka la lap ba ki don haduh 96% ki khynnah ba hapoh 16 snem kiba pyndonkam social media, bad ki don na pdeng jong ki kiba pyndonkam ïa ki rynsan ne ki content kiban ïalam ïa ki sha kaba sniew. Kumta ka sorkar ka la rai ban khang ïa ki khynnah ba hapoh 16 snem ban pyndonkam ïa kine ki rynsan social media. Kine ki rynsan social media ban shah khang ïa ki khynnah ba hapoh 16 snem ki long ka Facebook, Instagram, X, Snapchat, Threads, TikTok, Reddit, Kik bad Twitch. Nangta ki dang pynlong ruh ka jingpeit bniah ban khang sa ïa ki rynsan lehkai game kum ka Roblox bad Discord. Ka sorkar ka dang peit bniah ruh ïa ki rynsan kiba lah ban ktah ïa ki khynnah nangne shakhmat, katba ïa ka YouTube Kids, Google Classroom bad WhatsApp kin ym khang satia, namar kitei ki rynsan kim ïalam sha kiba sniew. Ka sorkar Australia ka la pynthikna ba ki kmie ki kpa bad ki khynnah kin ym shah pynshitom lada ki pyndonkam ïa kine ki rynsan ba la khang, hynrei kan pynshitom da kaba daiñ kuna ïa ki kompani kiba shah ïa ki khynnah ban pynrung kyrteng ha kitei ki rynsan social media. Kane ka rai jong ka sorkar Australia ka la pynmih shibun ka jingpyrshah na ki kompani, namar kan shem jingeh ban leh ïa kane ka jingbthah, bad ki don ruh ki jingong ba ïoh lehse ki khynnah ki lah ban pyndonkam da ka sngi kha kaba thok, bad ki lah ruh ban pyndonkam da ki account jong ki kmie ki kpa.